Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah ïa phi ïa ki khana shaphang ka UEFA Super Cup bad ka jingïalehkai hapdeng ka PSG bad ka Tottenham. Ka PSG ka la poi biang sha ka UEFA Super Cup hadien 28 snem. Bad kumjuh ruh ka Tottenham ka dang dei ha ka sien kaba nyngkong. Ka PSG ka la ïoh ban rung sha ka UEFA Super Cup ha kane ka jingïakhun final hadien ba ka lah ban jop ïa ka UEFA Champions League ha ka 1 tarik u bnai ba 6, hadien ba ka lah ban pynrem ïa ka Inter Milan haduh 5 la 0 kol. Katba ka Tottenham pat ka la ïoh ban ïakhun ha ka UEFA Super Cup dei hadien ba ka jop ïa ka Man United ha ka jingïakhun final ha ka Europa League ha ka 22 tarik u bnai ba 5. Haba phai shuh shuh ki khana jong ka club, PSG kan dei ha ka sien kaba ar ba ka ïoh ïakhun ha kane ka lympung jong ka UEFA Super Cup. Ka PSG ka poi sha ka UEFA Super Cup dei ha u snem 1996. Ba ngi lah ban ong kat haduh mynta ka la dap 29 snem. Ka PSG ka la ïoh ban poi ha kane ka snem dei hadien ba ka jop ïa ka UEFA Cup, kaba mynta la ai kyrteng ïa ka UEFA Cup sha ka Europa League. Bad ka PSG ha uta u snem ka lah ban pynrem ïa ka club Rapid Wien da 1 la 0 kol. Hynrei ha ka jingïakhun pat ha ka UEFA Super Cup ba ha u snem 1996 la ai ka jingïalehkai da ka jingïakhun ha ka Ligue 1 bad Ligue 2. Bad ha kane ka jingïakhun ka PSG ka la shah rem ha ka Juventus. Shuh shuh haba phai sha ka PSG ka la poi arsien sha ka final ha ka UEFA Champions League. Bad ka poi nyngkong dei ha u snem 2020 bad ka la shah rem ha ka Bayern Munich. Haba phai pat sha ka Tottenham ka poi sha ka UEFA Champions League dei ha u snem 2019 bad ka la shah rem ha ka Liverpool. Hynrei dei mynta ka samoi haba ka PSG ka jop ïa ka UEFA Champions League ha ka sien kaba nyngkong bad kumjuh ruh ka Tottenham ka jop ïa ka Europa League ha ka sien kaba nyngkong, ki la hap pat ban ïakhun ïa ka UEFA Super Cup. Shuh shuh haba phai ki jingïakynduh jong ki ka long naduh u snem 2017 haba ka Tottenham ka la jop ïa ka PSG da 4 la 2 kol ha ka International Champion Cup. Te paralok, haba phai shuh shuh sha ka UEFA Super Cup la jop bun sien da ka Real Madrid wan ba ar ka Barcelona. Ka Real Madrid ka jop hynriew sien na ki khyndai sien ba ka poi sha ka final, katba ka Barcelona ka jop san sien na ki 10 sien ba ka poi sha ka final. Katba ka AC Milan ruh ka poi kumba hynñiew sien, ka jop san sien. Te paralok, haba phai sha kane ka jingïakhun ha ka 14 tarik ngan ym lah ban ïathuh lypa ïa phi mano ban jop hapdeng kine ki ar tylli ki club. Hynrei u sawar u kham noh sha ka PSG namar hadien ka jingshah rem ka jong ka ha ka FIFA Club World Cup ha khmat ka Chelsea da 3 la 0 kol. Bad mynta kan ym ailad shuh ban shah rem. Hynrei ka Tottenham ruh dei kawei na ki club ïalehkai kaba kham khlaiñ bor na ka English Premier League hadien ba ka lah ban jop ïa ka Manchester United. Hynrei la ngi phai sha ka league ba ki ïalehkai, ka PSG ka dei ka lahduh jong ka Ligue 1, katba ka Tottenham la i ba kumba kan jan ban shah hiar kyrdan. Hynrei sniewbok ka jop ïa ka Europa League bad kat ïoh ban ïashim bynta ha ka UEFA Champions League mynta ka samoi. Te tang kine, tad haduh ngin ïakynduh kawei pat video. Khublei shibun.